Omla banlen baganong po Haribo District kadai gawai ni gijaka bat kathan ke bala kiu bha ladekhen bat kisnem ke bakam manswa khamtam nandu bawan ka surok ba forlen kajingdon jong ki pokman kajingdon jong ki nong yalam ki bakrau kajingdon jong ki bru ki bastat bat kumta terter handai la darung kham chapo jong ta kajingdon kadon ru kajingbom pat biang haki babon ki liang la ban kado kajingbom biang ka bah khman kadai kajingbom biang jong ki surok yat kali ka bagaktin ki rustat kaong baga surok kadi upudlum jong ka yo ka kon na kapor sa kapor ki pajba ki juut halor ka jingsniu jong ka surok umden ye ka belejutip kum ka surok NUS lane ka surok nongpo umden sunapur ha ka bagane ka surok kalalong ka jing sertok ka bala sertap da ki babon sertap bat ka jingjenjar jong ki pajba nonglej nowan bat kum juru ka khta bha ye ka lej gawan ladawan ka pang ka sitom ha ki babit ki babiang ki badon ye ki kali ki beramdor kim da yo sngo ye ka jingsniu jong ka surok Henry haki pailuk pailak kalalong ka jing pangmet kabalapan kalalong ka jing jrem jong amet kapat habadei banwan hanong po badahapan syong ye ka kali lengba jong ka ne surok ladapai pat hasilenter jong ka ne surok yat kali kibriu kilong ki basmat ki basting bat ki baim ha garep riang bat ha ka thong ka tem ki jing jengam jong ki penthor ka ba ka khampan pangan ye ka jabing Henry onda habalapoi ha ka jaka sange kali ka penjrem ye ka met kapat namar ka jing sniu palat jong ka surok halor gane ki nong ilam jong ki sautli ki sinat trikam jong ki seng bahlang gajela ki badan hak ti kathan ki bakentup ye ka seng Riboy Youth Developmental and Social Organization RBYDSO ka seng Henyo Trap Youth Council HYC ka seng Riboy Youth Federation RBYF bat ka seng Henyo Trap Integrated Territorial Organization HITO kilami syakmat ban penpau ye ka jing sokhya halor ka jinglong jingman jong gane surok kibala dawa nau MLA jongonong po constituency uba Meral Bonsim bo onkren ha ying dorbar thoan jong jela ha gane sin syong dorbar ke bamanta ke ban solong no shan halor gane jingdon kam jong than umden ke bri sonong jong tiu nong mikmat ban pentikna ban yo ya ke surok yat keli ke babiang ke ban long ke jing biang jong ke pajba ke than Haba jingkran uba Arnold Sengkli ubri presiden jong seng RBYDSO ulong baga district Riboy ke jupan mi bah ya kinong mikmat ki batbit banlong kinong yalam hapo ke jela ki bakentup nadu umahe Dr. Didi Lapang uba mikmat ya kene ke constituency bat hadu menta kanong po constituency ke yo yo ba Meral Bonsim ki balong ki batbit banlong kinong yalam bat ke jingpau nam jong than umden Haribo district kalalong pat ke jingja buram tang na ke jingsniu jong ne ke surok ke bala syai ben labun pun snam menta hajing syang im dun kam shu ban bataya ka jinglong ka jingman jung surok ka jinglong jung man jung surok barok ngi latim ngi dadam daga jing seukhia ngi dadap daga jing seuski bakrau habe ngi yat nadu nang tai hadu ang ne man kas ngi yat dala po ying kamet jungi kala jrem kumbangi ba ayo mo khiu kat khamla ka ba syong kali no surok dan hadu nang po ban ya ka ba ngirep mo khiu ka khamla kata ka jing jrem kamet jong ki pajba nang sumsenong ke jong ni kata kadi jing sukhya jong ni na banta jong ni surong ka ei ka bangi kwa ang ne kum kiseng balang ki badon hapo jong adong kathan umdan ngis ngeu ba kane ka jingle lane ka jing ibeng da mano manore ya ka umdan hato kinong umdan kimdei hok banyo ya ka beta ka baha ka jong ki hato kamden kam juk penmi semua yang ginong mikmat ki jongka hato kamden kam don semua ginong keren na bantau surong ubakat kani ke jing syai ben balai kinong umden kidai ki mrau jongno menta na gelang jongi ki sauseng bat ki wei ki knuhun ngi don ka jing temu bat ngi don ka plan ba nginom long shu ki mrau jongno kata kadi ke jing temu ke jongi bat nagalang jongi ngi kentujur ya lokal MLA jong kane ka than jong kane ka nongpo konstitusi kane ka haba po ka nongpo konstitusi u MLA udai na ki than undan ngi kentujur ya iba Meral Bonsim ba lengba kane ka session ka bangsa longshen inkren hapo assembly bat ngim kwa ba ka government lane UMLA unsur pembit unsur penbang naik tin ke jali jaum bangin sayo aden sibrai ngin sayo aden arsnam ngin sayo aden arbanai ngim kwa pentik kena bayo sorok omdan on sanction no mentam ta la dap sanction bat on plimau nungrim no mentam kata ka de ke jingkwa ke jungi nagi lag jungi seng balang lada ka government kam nom la ban le
ladau mele unum kren hapo assembly hakan ke session ka banwan nakalang jongi ni kloi wat ban yami pajba hapo surok ngim ber 7 mi ngim nom la sha shu ngim nom long shu kimrau kibansa sha yu ben sha i ben sha yu roj kata ka digajing kwa gajing ngikan mau ka mau hati konstitusi ngikan mau ge jirang konstitusi ki surok ki men ki ba ki don ka ki surok ki ba don kam tam e kidi kelai tele kanong po umdan sunapurun hak bayong new surok na nong po umi hadu hasunapur asam bat namdan chadu berni udang mi unu surok nak tahu baar udai mahoti jakirut umsing jakirut rut bat balai udai surok najirang kini ki surok mentagil adam kini ki surok menta kat no ka jing sok ka jing senganya ki pajba bagi lek ki wanang tei katu ka jing sim khia jong kinong mi khaman ki ba ki yo nong mi khaman ki bala sim khia tu ngikwa ba ka government ro kan pai khaman no syaka umdan ngikwa ba ka department kan pai khaman no syau surok umdan kumbangi I menta la long ba shu wei skai ya ka pisa government la shu the ki mau wei ar haning tu men kene last time ngi ken mau ba ka don ka komiti JSC jong ki napo umdan ha ka bangi lawan inspek lembat ka department ka ongi bangi ladap sanction full sanction ar kilometer bat hai kata ka ar kilometer hadu ka menetaring apa di kata ka de kular ke jongka ar kilometer hajaka balong wars ba hajaka balong sniu ba kita gila kular bat kata hadu mta kamur long sai ka ja kata ngitip kita di tangar kilometer andai menta kumbangi tip surok umdan udai we nagi budlum yalap election ubah syarkai nakasnam nakawai ke election daki spa daki totally ke election nata nu surok dai snam nadu kapor jong imahe doktor di lapang usurok usa kam ni hakapor jong ile lada mon banle ni lada ble nadu menung ni hakapor ji imahe di lapang ide chief minister ilaban ya ka kerdan minister deputy chief minister ilaban chief minister ilaban hajing shalada kamdon ka jing iben ya kamdan ka jing khenbit ya kamdan bale usa haju kumne kata kadai ka jing seukhia ka jongi ban nakalang jingi kentujur ba lokal MLA jongi ngi kerpat jur ya pi ba pen sabha ban krano ban pen tikanano ba surok umdan ursayo ngin sayo no yo surok umdan pen tikanano ngim kwa kino tin jali jaum nakalang ka government ro ba ka pen tikana lada ka government kamnom la ban pen tikana nakalang jongi ngikloi ban le kano kabor ka bangila ban le Uteu nong ilam jong kaseng RBY DSO ulai thu ru baladep bantau ya gawai ke kenhun ke balapan kentup ya ke nong ilam jong gilai teli kiraj ki ba kentup ya karaj nong telu karaj mathan bat karaj marmany rengkat ru bat kirang ba sunong bat ki nong ilam jong gilai teli kiraj kum juru kiseng bahlang ban mi sekmat nak banta bantawa na wemele uba meral bonsim ba unkren haying dorbar thawan jong jela bat ru om tangkata hanre pan pentikna ban penyo ya kasurok yat kali ke papiang Hagani kesingina lor jong ba Arnold Sengkli laidon langru kino ilam jong kiwi kiseng bahlang na ketika than ki bakentuk uba Kerbok Malay ubri secretary jong keseng RBY DSO uba Marius Malay ubri presiden jong keseng Hito na Umden area uba Plus Chadap ubri secretary jong keseng HYC Umden Circle uba Andreas Makri ubri secretary jong keseng RBYF Umden Circle bat kiwi desakawai ngakwa ban perpawai piang ne kalang jongi ba menin hakan nyotorin ni sekuen ba hadin ba nakaliang jongi kaseng RBY DSO ngila konbin ya baro kirang ba snong jong kilai teli kirai ka benengkong ka digarat yang telu ka baar ka digarat mathan ka balai digarat marman ban pelum penlang eki ban yakran halor ka jing sniu jong unu sorok po jong teka ka bangi sebenarnya kalau baro kirang ba snong kibdon na pedang jong kibdon hapo jong tu lai teli kirai kiwan 6% na ki hinru pu snong ki kirang ba snong ki poi hadu sam hutam e mo men
sampu tam egir ma shnong ki poi tengi se komen ya gijing khya jung ki na banta kane bat ngi su tu ba kila man ya gijing jar ka ba menta chik ta kadau ki sawan mi menen ha ka ba menen da ka wei gijing mot bat ki wei ki sang balang bat kini ki paralok sang balang bat ki doloi jong ki rai ki longsan jong ki rai ki don jong barok lai terli ki rai ki rang ba shnong jong barok lai terli ki rai ki don jong ka nong tlu mathan bat marman ki don lang ha ka bangi da ka wei ka sur jeng ngila menjur ba ngin bu no da ka wei ka forum ban penting kena ba yo sorong omdai ban deino ban maramot mardor bat da kata ka forum ya ka ba ya kata ka forum hadu mentang ngimpat la ban jar kerteng ya ka henry ya mata ngin sabu ya ka jeng ilang ka go stip committee jong ka ha ka ba girang ba snong kidon ha ka ba ki longsan jong arat kidon bat da kata ka forum ngin yan bandawa na banta ka bhalang ka imlang jong ka thanjongi khamta me na banta surang kata ka bangi sno kemen bat ngi ai khoblei sibun ne ya girang ba snong ki balawan ban simkya na banta ka bha kamet jong ka thanjongi ya ka ba ki la sno tilang ban ngi bat na galyang jong ki la kular ban kinang yai tere sakaman kat ba umla ban pati kena yo surang bat na galyang jong ka fromi ka lai kren ba sian kan sai kendu yo concern minister ya iba presiden song iba di PCM jongi ban ya kendu yu ban ya kren halor kan ni ban ngin sabu deadline ro ya ka government ba within 1 week la ni hapo sitiau la da kamla ban penting kena ba yu sorok dan on le no mardor te kamut na galang jong ki than jongi barong ni ngin sami pa ba ngin da don kam le chadu silong ro ni silong ban ya le song kelai mungor ro la da kim ayak hok ka bangi kwa andrei ban ong ban sai no ben ngi ban on kata ka de ka kubor na galang jongi di tangkung